Ka Hima Nonglang lyngba u Secretary jong ka u Babu Birbor Riangtem ryngkat u President jong ka HYC West Khasi Hills District u Samla Lumlang Kharsyiemlieh. Mynta ka sngi ka 20 tarik u Lber 2023, ki la hiar sha ka shnong Malchalpara, ka shnong kaba la shah pynhap jubor sha Assam, tangba kaba dei kaba dang hap hapoh ka Hima Nonglang. Namar ka don ka jingpyni bor na ka liang jong ki pulit Assam. Ha kaba kine ki sngi kiba la dep ki la kem ïa ki arngut ki nongshong shnong jong katei ka shnong bad ki la thwet ïa ki 25 ngut kiwei pat. Bad kine baroh 25 ngut ki la phet rieh sha khlaw. Na ka liang jong ka seng ka la ïathuh ruh ba kane ka shnong wat la da ka dei ka Hima Nonglang hynrei la pynhap jubor sha ka Assam da ka sorkar MDA kaba nyngkong. Ne kaba phylla ka long ba palat marshiteng na ki nongshong shnong ha kane ka shnong ki kwah ban don ha Meghalaya bad tang khyndiat eh ki kwah ban don hapoh Assam. Hadien kane ka shnong Malchapra, ha kaba ki la don ka jingleh jubor na ka liang jong ka sorkar Assam lyngba ki police jong ka Boko Police Station ba la wan kem jubor ïa ki arngut ki briew, nangta la buh kyrteng ruh ki 25 ngut kiban kem ïa ki. Hynrei kaba sngewphylla na ka liang jong ngi ka Hima ka long ba ka jingwan ban kem ïa ki 25 ngut ym dei por sngi, ki wan beit por miet. Te ka pynlong ïa kine ki 25 ngut ki hap ban sah sha khlaw mynta la 13 sngi. Te ngi la ai jingtip ïa kane sha u DC jong ngi bad ngi la ai jingthoh ruh ban ïoh jingïakren bad u Chief Minister bad u Home Minister, hynrei haduh mynta kim pat leh ei ei. Te na ka liang jong ngi kum ki Hima, ngi la rai mynta ba namar ka jingbha bad ka jingïada ïa kine ki 25 ngut, ngin rah sha office jong ki Hima ha Langnongdai ba kin long safe, ba kin long ïada ïa ki ban ïa kaba im sha khlaw kum ki mrad ki mreng namar ki dei ki briew. Te ngi sngewthuh ba namar ka jingkheiñ sting, ka jingleh sting, ka jingleh meinah jong ka sorkar MDA ar, kaba ar ïa ki briew kiba sah hangne ha ki thaiñ border. Te na ka liang jong ngi, ngi hap ban shim ha la jong ka kti ban ïada ïa ki khnang ba kin lait na kano kano ka jingeh kaban wan ha ka jingim jong ki hadien nangne. Te ïa ki kam ki jam, ngin sa ai jingthoh sha ka sorkar, ngin leit bud dien biang haduh katno ki la leh na ka bynta ban ïada ïa ki briew jong ki. Te kata ka dei kaba ngi na ka liang jong ka Hima Nonglang Syrship ngi leh naduh kane ka sngi haba ngi ïohi da la jong ki khmat ïa kine ngi don ka jingsngewsynei. Te dei na kata ka daw ngi la shim ïa kane ka rai ha ka jingïasyllok lang bad u Sirdar bad ki dkhot jong ka District Dorbar, ngin rah noh ïa kine ki 25 ngut sha headquarter jong ka Hima kaba dei hapoh Langnongdai. Ïohsngew ruh ba ka don ka jingïakynad hapdeng ki paralok ïaroh kiba don hangne. Bad kawei ka long ba sngewsih ba hadien ka jingshah pynngat noh ha Assam, hadien ka MoU ka jong u Conrad Sangma kaba la ïalam da sorkar MDA. Te hadien kane ka MoU, kane ka shnong Malchapara ka hap noh ha ka Assam. Bad hadien ka jinghap noh ha Assam ngi ïohi na ka 108 ïing tang kumba 35 ïing ki mon ïa kata ban leit sha Assam, hynrei 73 ïing pat ki kwah ba kin don beit ha Meghalaya. Te na ka liang jong ngi ngi wan hangne mynta ngi ïohi ka jingsngewkhia sha kaba ngi lap da la jong ki khmat hadien kaba ngi la leit ïakren bad DC. Bad na ka liang ki bor jong ka aiñ ki ong kam pat da dei kaba heh. Hynrei ngi la lap mynta la jong ki khmat ba arngut ki briew ki paralok Garo hangne ki la shah kem noh, ki la don sha pulit jong Assam. Nangta kumba 25 ngut eh ki dang shah thwet mynta ki don ha khlaw kumba 13 sngi kumba la ïathuh da i Babu Birbor ba long i secretary jong Hima Nonglang. Na ka liang jong ngi ngi kren shai ha kane ka por, kane ka dei ka jingsdang ka jong ngi ban ïakhih hadien ka election. Ngim tip ïa kata ka jingshah shkor ne ka jingshah shkor jong ka sorkar, hynrei ka jingkwah ka jong ngi kumba kine paralok Garo ruh ki kwah ban wan phai biang ha Meghalaya, ngi ruh ngi kyrshan ïa kata, kumba ka Hima ruh ka pdiang ïa kata. Bad la ngi jop ne rem, kane ka la dei ka sienjam ba ngin sdang ïa ka thma. Namar ka jingïaleh ka jong ngi. Ngi kren shai da kaba ngi kren shai hangne ba ka sorkar kumba ngi ïohi ba katto katne ki political party ki ong ba hadien kaba lada ki jop ha ka election kin wanrah ban review ïa ka MoU. Te kane ka dei ka lad ïa phi ba phin kren ïa kata kaei kaba phi la kren ha por election. Bad ngi ruh ngin bud dien ïa kata. Bad lada na ka liang jong phi phi dang sngew hi ba kata ka West Khasi Hills ka jong ngi ka la duh kumba 12 tylli ki shnong kaba kynthup ïa ka shnong kaba hap hapoh jong ka Hima Nonglang, kaba kynthup ïa ka shnong Namtarabari, Wagri Rangshong, Bursum, Gorojan, Damrang, bad kumjuh ruh kane ka shnong ha Malang Salaguri, nangta kane Malshapara bad kiwei de ki shnong kiba 12 tylli ki shnong kiba hap hapoh jong ka hima ngi kwah ba kan wan phai biang. Kumba ngi long mynshuwa, kumba ngi hap ha ka Hima Nonglang haduh mynta ngi hap kata. Te lada ka sorkar kam sngap, ngin sa ïa pyrkhat bad ka hima, kiei ki sienjam ba ngi dei ban leh ha ryngkat kine ki shnong kiba la pynngat ha Assam. Ba lada ka sorkar ka shah shkor, lehse kan sa kut noh ka jingïakhun, hynrei lada ka sorkar kam shah shkor, lehse ki jingïakhih nangne shakhmat ki nang rhem namar ngi ïohi hi kaba ngi sngewdiaw, haba ngi sngewsih, haba ngi ïohi ki paralok ki jong ngi kiba la sumar ïa ka West Khasi Hills baroh shi katta, kiba la don hangne hapoh jong ka West Khasi Hills baroh shi katta, ki shah pynngat jubor hapoh jong ka sorkar Assam.